Saus ngi ganti sao khynnah haka thliew ka bajaliw prapu phut ryngkat ka jingdon jong ki bsein bar ki lartham ka jingjia ka basnguting bar ka basngoma haralpur Chhattisgarh India haka khasan tarik ujun ajar puar haka ba wek na rit bakarteng urahul sahu ubadang spus nem karta kat ba udai lekai sedien jo ka yingsa jung kumno lahap haka thliew bati kabom semlok nun kamsu ka bajaliw prapu phut ai Loong ba kane ka thliew kalong ka barit ba ka bakim ba ka badap tang dak bsein bar ki lartham bar ki ki knyang kumta ki bor ajing rap ki sem stom man sei marmar ya unu khynnah hakaba ki lapnon kam dak JCB banti ya kane ka thliew bat namar ba kane ka thliew karit bar ka jeliw ki bor ajing rap ki hap man penon kam dak ki pach man ai oksigen satrai hakaba khynnah udon bat la yo ru mani usngeu ya kasur keba malu mala keba khynnah ula kaang namar kajing telot berkajing jingai atar kene ka thliew laong susu ba kibor ajing rap lecem sitom bah hadu kata mani usei ya unu khynnah nalor ba kasun meneng kalong keba dum bah bat ka thliew ru keba dap tang dak bsein bar ki lartham kumta klasim poriki hadu sausni mani usei lane bani plat im ya unu khynnah ong uwe lokal official lane unong tre ba kum kini thliew ki bom selatap ki don bun bha han dia kamtam hakino kendong hakisnam ki balada bru ki don kum kini ki kap ha ka ba ki khynnah ki hap kum hakini ki thliew batang kini kublai sibun